Parlo kat tu kat meski mentang yo iki kubor ba ka asam polis ka yo kurup jing silak teli ki pla khau ki badran san kilo si pla na asam na buku na kawai ka company kita ka Continental Milkos baro ni anglingo ba kumnu ta ka khau ka bade na banta Meghalaya ka poisata ba ni de ben suthu ba jing si chau ni khau de na banta kata ka Supplementary Nutrition Program na kata ka SNP kabade ka program hapo ka ICDS ka panyat ka Social Welfare Department ya kan ka SNP program ICDS labo karpang ka government Meghalaya but kade ka scheme ka bawana center ban pet ban khmi ba khna ki khlung but ki samla ki badang ki samla ki kan thai khamtam but ki kme ki bakha bapun ki diban yo jingbang lingba kini ki Anganwadi centers bonangi ni tip ikini kumutu kajaka basam sana ni si omo saki nongkondong khamtam but kajing thmu hi jong kane ka program ka long man pet ban khmi ban te ya ka kwat ka khya ki lung ba kini ki samla ba ki kme namar ba ka karhai bha kane ka jingkhlat ba jingyap no jo ki khlung ba ki kme ha por ba kha ba pun but ka donru ka jingduna snam ka iron deficiency but kami lanti pa kani ka program kan te lakam but kan penduna ya kani ka jingshitol handre haba karhai ka bamsa pa deh chanu ru kampoi kani ka program but menta habang yo i kani ka news syapang kita ka jingkurup kini ki pla khau na sha asam ka wai ka ba pen anglingo ini kade ka jingmi ka tengbiang jong kani ka Continental Milkos ka bapanyat the way tau Deepak Agarwal na marchi paus na menshwa ikong Agnes mga ba itarun na mahakatu kapor itarun ide advisor to the Supreme Court on the right to food case ka right to food case ka case ka ba kayeng shari ka bahetam ka pet ba kayat bet kini ki program ba ai ba mon na do ka PDS ka ICDS ba tru ka midday meal ka bapanyat ling ba ka Education Department bahato kaya bet na am ke poisha na am ki bam ki di ki bre te hapor banya to ka case ni shem bakani ka ICDS program ha Meghalaya ru kalong ka bastrot ru kata kata ba ka jing bam sap ka bakar hai ba ka jo kani ka company Continental Milkos ha ka to ka poru ka pen khenjo di kendon baro namar ba ka yeng shari ka hetam ka ong ba ya kani ka program ba kan ya bet ya renti jing si sha ning kong Deban persang ban trailing baki SSG ki sengken thai lane ki nuki komiti hasnong namal ba detang maki hi ki bala ban pet bahato ka bam ka baai ka biang ne ka poi ka por ne kaya bet ne ka program ba ki ong ba kiar ban trailing baki ni ki company he namal ngite ba ki company he ka bon sen ka jing thmu hi jong ki ka long ban chna pisa but ki persang ban push ne ban khnyat kita ki jingbam kum kita ki fortified biscuit ki hakato ka por choco malt mo ba kini ki de ki bam te sisa ne ki khna ki lum ngimna ban tip sisa don ayu ki fortify ne ki pen scam ki pen bhash shu itu jingbam ra ka bathap ka ti mentar kum ju menta ki ong hana ki de ban ai kata ka yu tau khau o minister social welfare Karmanshala ong hana ba uni khau de ben su dali bakin fortify ne bakin tap su ki jingba bante ba uthawan byang chani ngiu ibu chief minister upar sang ban ai ki khubor ban ong ba ha la don ka jing su thu bakla hana bam don ka basni ha kan ka jing kurup ikta ki pla ba don re ka don ngitip namar plan la su thu sha shwa ba la pan khen ki kin don ngim don kam you tau khau one day fortified rice man ai na khlo jing shisha ladangi kwa tingilong ban supply do pan karo do da kashriu da peleng ka bala ban yo locally ba ko wade ka batte ladangi le kumta wat yakilat ban yo jing tray no kiseng kenthai kiseng samla ki khna samla ki jongi kani kalat ru ban ai kam yaki ban long ki ba supply small time suppliers of good nutritious food ka ba bha sa ka jingbam na benta ka ne ka program ndrei em ka sarkar chumi ka kwa ban ye tre biang lang
bat kani ka company ka jing shisha ka bal ade ban cha blacklist bat ban cha blacklist sa habatang post na mensuar ngin asem bakade ka dinga ju ka company ka thok ka them ka ba persang ban tu kita ki jing bam jong ki khlung ki jongi timenta ngimla ban pediang ba ya kani ka program ka bla mangkar pang na ban tak khna ba ki khlung kin wan ki hespa lang ba ka jing tre lang jong ki tu ki ba pet ba khmi ha ka department ki nong mi khma jongi bakin shu ai ka no ko bam ka bam don jing mut ka bam ju poi ha ka por bat ban kuru ya kani ka bha ba de ka hok jong ki khna khlung jongi bat ni dawa ba ka sarkar ka de ban pensange si sendon ya kani ka jing pendon kami kani ka kam pen klan namar ba wat ka European Union wat ki doktor ki ba pe ba khmi halor ki e kita ki jing bam ki ba tei ki la ong ba kim da tre kam kum ki ni ki ja jing bam ki fortified foods bat ni dawa ba ka sarkar ka de ban tokit halor kani bat ru ngakwa ban kerpat yang i barok kum ki nong song snong ban long kita ki ba pe ngor hala ijong isnong bahato kaya ibet na em ka program kapoy ka por na em jing ba mentaki ong hrip kilo jing sha ki khna ki barang ke samla ki ban yo ki yo sha na em to 100 kilo kini barok ki dei ki bangi hapan khmi bangi hapan ai dam ki complain namal pet mentashi post na menchuangi ai complain hakato ka por ki shim action handai mentak jo biang ki pendon kam ka jo ni ka company bangi hapan dawa ba mar ki ben pensange ekani ba ki ben pensange ekani ka jing bam sap wat na ki khon ki khlum ki jongi